Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. U MLA ka seng Congress, u Bah Ronnie V Lyngdoh, u la resign noh kum u nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla. U Lamphang ka ïing dorbar, u Thomas A Sangma, u la pdiang ïa kane ka shithi resign jong u Bah Ronnie. Ka jingresign noh jong u Bah Ronnie ka dei hadien ba u la sah marwei namar ba ki lai ngut ki MLA ka seng Congress, kata u MLA ka Umsning, u Dr Celestine Lyngdoh, u MLA ka Mawhati, u Bah Charles Marngar, bad u MLA ka Nongstoiñ, u Bah Gabriel Wahlang, ki la phet noh na ka seng Congress bad pynïasoh sha ka NPP. Haduh mynta ym pat lah ban tip mano ban shimti ïa ka shuki nongïalam liang pyrshah, la ka dei na ka seng TMC ne na ka seng VPP.